Hapdeng ke jing yakun persya ki leno Hamas bat ki sipai IDF jong ka Israel. Bitar lep ki sipai ka Israel hadin ka jingklat no jong ki sipaungut ki sipai ha ka jing ter nam ding jong ki leno Hamas. Nadu menin kesengi keladon ka jing ya ter mar keliang ka baklem sange. Ki sipai jong ka Israel kila ter teng ya ka Gaza. Hadu ki bayap kala nang kiu. Bat ki leno Hamas ru kila nang ter teng ya ki sipai jong ka Israel. Bat kejingyap ha ki sipai jong ki Israel ru kala nang bun. Lais pa khat nyungut klon ki sipai jong ka Israel ha ka kti jong ki leno Hamas. Kani kejingyale jong ki leno Hamas bat ki sipai jong kari Israel. Keladon kejingyap mar keliang. Henry ki bamat ya ka jing'e ke bakrau kadai ya ki paj ba ki besyong basa ha kanong ba Gaza. Da ka jing ter klem sange jong ki sipai Israel ya ka tei kanong ba kabaladon da kileno Hamas. Ha kene ketma ka bamenta ki sipai jong ka Israel kilakam. Ba kiladu no yala ki jong ki sipai hadu lais pa khat nyungut. Da ka jingter jong kileno Hamas. Kene ketma ka bala menta kadai ketma ba. Kaba lakam he ya kiwe pat kitma. Kadon ka jingkta serum seneng. Bat kadon ru ka jingkta wat ya kiri ki bamarjan. Kumban syukan kan mau ya ketma ka baladep ha kasnem khat kendai spa prapuar bat kasnem khat kendai spa prapusan ha kaba kari Israel kalaile persya ya kari Lebanon ha kate kasnem kari Israel kaladu no ya laki jong kisipai defense force kumban rius pa san penyungut kisipai bat loong ru ban nadu kate kepor ka Israel kam semlayo matsu ya ketma kabalne Islam kumenta bat kebala penlong ru ya kajing senam kabahe bat kajing yap bun ru kibriu Henry ha menta ka kenti balai kun persya bat kileno Hamas kilayo mat biang ya kata kajing yap bun briu bat katmaru kabah kam slam bat kabae ban yakun kadau kajing ne slam jong kane katma hapdeng ka Israel bat kileno Hamas kadai na kadau ba kiwe kiri ki badai kiri muslim kilayas nok tilang bat kileno Hamas ban nyerap ya kileno Hamas ha ka ban hiatma persya ya ka Israel menin kesengi kileno Hortis bala sponsor da kari Iran kila ter bun deli ki misail na Yemen sya Israel Henry kini ki misai bala siat da kileno Houthi sya kibenta jong ka Israel kila sep no hadin ba ka Israel kalala ban panhap no Sedang lenti ya kita ki misai balasiat da kileno Houthi laong susu ba menin kesengi hadin ba ki sipai jong ka Israel kila siat ha kileno Hamas kajing bitar jong ki sipai kala tiu ding puk bat kilarat napang ban thom sya kibenta jong ka Gaza klem da kheng ya ka yap ka im bat ha katei kajing thom ko jong ki napang klem sange bat klem map yeno ru kilayo ban penyap ya uwei unong yalam jong kileno Hamas bat kidale keput bat penyap ya rengkat bat ki nongbut jong utei he kileno Hamas ki sipai jong ka Israel kilayo latru ban nang penbun cucu syapo katanel wat la kalong kabae ban yakun hapo jong katanel bat kileno Hamas na kadau jong ka jingbun pelat kilat kilenti hapo jong katanel bat kajakari jong kileno Hamas kalong kababiang namar kileno Hamas kilatip ha ya kilat kilenti kibadon hapo jong kata katliu tanel i sipai jong ka Israel klem jingting klem jingsir kilarung sya katai ka tanel ban yele persya ya kileno Hamas bat kila dapen biang ru ya ladi ban rung sya katai ka benta jong katliu tanel kila deng ya ki jingdeng kibala ban yada ya ladi na ki syadam lani ki kmat bat kila pendon kamru ya utei ubom ubala ban pensat ya ki kmat hadu ba kileno Hamas kim semlala syu ban pet chani chatai kila syu pet kum kilang matla bat kila syu tur rumah kat sabalap kat sabasem leng ba kajing pendon kam ya utei ubom pensat kmat ki sipai jong ka Israel pat kila thom mek napang ya kileno Hamas namar yilade kila dep kre lupa ya kiriam kibej ban yada na kata kajing sat kmat jong utei ubom bat ki sipai jong ka Israel da kabasuk ki nang yo ban pen klem ya kileno Hamas sawa kisuloi terlum terlam jerang syapok krem jong kate katanel da kejing yok kem
ki sipai Israel kat bamon ban siat ya kila no Hamas namar kila syamare sene shatai klem yo isu kikman wat la kata uhe jong kila no Hamas udong kop bahkan dang simpor bah ya kajing yakun jong ki sipai Israel bat kila no Hamas namar kajing yar bat kajing jrong jong katei ke krem kaba kila no Hamas kila shna na kabanta ban yakun ya katma wat kop ong ki sipai Israel namar kila yo ban pen prano ban penduno ya ki tiar tma ki badon hapo jong katei ke krem bat kila yo ru ban penduno ya ka tiar ka bapendon kam kila no Hamas kum ki towar ki badon ha katei ke krem hadu menta na du basdang jong kane ke tma persya kila no Hamas ya ka Israel ki sipai jong ka Israel kila yo ban penyap no ya kila no Hamas hadu kumba sihijar sanspa ngutam katba u Prime Minister jong ka Israel u Benjamin Netanyahu ulakren ai kublai khadu ya la ki jong ki sipai ki bala klatno ha ringkat ki jingjau uman na ka banta ban yap japli ban yada ya la ka jong kari ya baro ki sipai jong ka Israel ki bala yap na du basdang jong kani katma hadu menin kasngi kaba ki yap sipungon bat ulaong ru ki sipai jong kari Israel ki yakun persya ya kila no Hamas wat la kila lek no aswa Henry ka jing yakun persya jong ki kadai ka ban pensa ya kari bai jongi ka Israel bat ki pai ki badon ha kadai kari ha pedeng ki umat u Benjamin Netanyahu ulaong ya la ki jong ki sipai tunang lek suk ku sipai bai kari Israel ka jing yap jong pi kadai ka jing kerku na banta kari jongi ka badai kari jong ka jing kular katba uspu person jong kileno Hamas ulan nangkop ba kari Israel kan omdon jakasyu ha kani kesla perthai bat ulaong bangin pengamno si sendon ya kari Israel katba kajing yakop kalong mar keliang ha pedeng kileno Hamas bat kisipai jong ka Israel Henry lami sa u Donald Trump u badai u presiden barim jong ka Amerika u balaong bawat kata ya kari Israel kari bi jongi bat lada kinong Amerika kin penjob yanga ha kasnem kabanwan haus nem arajar arpsau ngan pengam no sendon ya kileno Hamas Henry sniu bok ba menta ngidon ya u presiden u bomler u Joe Biden bat pimtip hadu katno manga bat kari Amerika ngidon hapdeng kejingyam na banta kari Israel kublai sibun ngin sai sempat ha kiwe ki video